Kajingelap jong kekenhun rawa hapo kajingelam jong uba obi rani da kajing kersan jong kidkhot kene kaseng bantip bat ban sungthu ia kajing le khoj le suba hakeleng ki benta bat kidong bat ki jaka jong kathem ribhoi district bat kajing kit khya jong unong mikmat Paidbah kamahoti constituency uba Charles Marngar kumu MDC Haka shipho tarik ubanai nailur arajar arpau lala aban Plie Paidbah saya ka Painkhana Paidbah Haka Shnong laipho Diengngan kabala penmang tengka da ka Swachh Bharat Mission ribhoi district Haka dor kaba arlak tengka lawan ban Plie Paidbah dau MDC ka Thain uba Charles Marngar Haka jingi don lang jong uba obi rani ubade presiden jong karawa ikong Alvarin Syang Pliang ibade I koordinator ka SBM ribhoi district Kinong ilam Shnong kentup ya uba James Jirwa ubade Rangba Shnong ka Shnong laipho Diengngan rengkat bat ki para nong ilam Shnong bat ki katto ka nengut ki Paidbah Shnong bat ki we Lyngba ka jingla ban penio ia ki bakum kine ki skem lane ki lat jingerap na kaliang jong une unong mikmat rengkat ki te ki riu pokmat ka Thain ki kermen bagi Paidbah ka jala kin sungthu banjan sya ka jingle khoj banyo ia ka jingko jingkhya namar ka jingko jingkhya ka de ka spa ba jong ka jing em haperthai kadak jom ke jingkli ia kenika niki apli di toilet community sanitary complex kebelasna jaka SBM akador kuba arlak tengka kum kadak ke jingkli mendaga sengi nakali yang kejonga kum juru iba obirani belum assistant district coordinator jok SBM kum kadak ke jingkli ni kap yang ribon